Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Pulit ka East Khasi Hills District ha ka khan riu tarik ulber 8,000 apun riu kilara no ya ki hinriu ngut ki Snar Kyllid ya ki ATM sha district and session court ban Tian Bishar ki ya ki ne ki hinriu ngut ki nong Kyllid ATM bakan thop bat ki barjilla ki Pulit ka jilla kila yo ban kem no ya ki ni ha kita yo baladep hadien bala thwet bha ya ki Layathu ru ba kini kirunar kila kendang ya ki ATM ha maukria ha Smith bat ha malim ka barang shujiashen. Kini ki Henry ngut ki Snar Kyllid ATM ki kentup ya Salim, Rahul, John Fiscal Linkoy, ubasa ha po umpling baru Joyous Dura, ubasa ha maulai nongkwar, Rijol Garim na Jakla Bong Aigaun district bat Ulius Ali na Boragaun. Layathu ba yakini ki arngut ki bala kem na Shillong ki de ki nong yalam lenti bat ki deiru ki ba judon kti ha ki babun ki kam bamman ha ki por bala led. Apa sih?